Kajing pulih ni kashti baning kong jong Paulus bakut syaki Kristan ha Korint kalenong kabalai kadukhat kabaning kong hadu bakandai. Ko para ngam syam la ban keren hapi kum haki beriu bakan jaman siem henry kum haki beriu bakan jado kum haki khanlong hau Kris ngalap sai pi dakadut om dakajing bam mathali namar phim patla ban bam wat mencaru phim patla namar ba phidang long ki jong kado namar kat badang don kajing bisni bat kajing ya kajia pading jong phi hatu phim dei ki jong kado bat phidang le kum ki riu perthai namar habau wei ong ngau jong u Paulus bat wei pat ngau jong u Apollos hatu phim long chang kum ki riu perthai tu wei kan u Apollos bat wei u Paulus kilong chang ki sakri da ki ba philayo ya kajing ngai kumbau trai lapan benakam ha wei po wei nga ngalathung u Apollos bat ul ai Henry day blay ubala penhe pensan kumta uta ubathong lane uta uba ai long i Henry tang ublay ken uba pensan uta ubathong bat uba ai kia long kaju bat wei pa wei unyo yala ka bainong kat kum ka jing tray jong u namar ni long ki nong ya tray lang jong ublay pipat pilong kaleng kha jong ublay kapaki dulan jong ublay kaktian jong try kasam malai pulai suk kajai ban riu ya kabau try lajit kum kanong kanti jong u suk kajai ban riu kabau try ulong utrai jong ka upai ban riu bola jit kum kanong kanti jong u naba kibneng utrai ukmi uyo iyo khon ban riu baro so kajaj ban riu ya kabau trai lajit kum kanong kanti jong u na kajaka bo syong upation ya baro ki ba syong ha kaparthai mau ba penwan dor ya ki do nod jong ki upai thu ya kajing le jong ki baro so kajaj ban riu ya kabau trai lajit kum kanong kanti jong u kamen sim jongi ka ap kermen ya trai ulong kajing yarap bat ka ste jongi ha u ki do nod jongi ki scam jing kamen nishania ka kerteng bakho jong u so kajaj ban riu ya kabau trai lajit kum kanong kanti jong u kajing pulih nai gospel bakho kat kum u Lukas kalenong kabasau kad khat lai phupra hadu basau khusau u Jisu la yang badulami na kasinakok badula lej rong hayeng usiman kakiau kure musiman kala kempang da kakisho kabajur bat kila karpa di Jisu na kabenta jongka tiula yang hajan jongka badula dumak ya kakisho bat kakisho kala palaj ka bat markum tahi kala kijot bat kala penkre jingba miki enda permit baro kito ki balai don ya ki bapang da kejengpang bahar rukom kilawan ra iki shau Jisu bat ulabo yala kikti halor wei pu wei naki bat ulapen ko iki bat kiksodro kilami na bon ba ki brio kita perta melong ukon ublay Henry ulakan cek iki bat syam la sha iki ban kren namar kila tip bau day ukres bat aba lami kasngi ulami nasionong bat ulalit sha kajaka kenja Henry ki pai ba kilayawat yu bat kilayawan sya u bat kinjen talakhang yu bo un no naki Henry ulong haki ngadei ban yalap yaga kubor babahal jong kahimau blay haki wei kishnong ru naba lapha enga nakabanta kani kakam bat kumta ulayat yalap haki sinakok ka Judea ke gospel jong try